Ka Jingïaseng Samla Balang Presbyterian Mustem ha ka 23 tarik Ïaïong ka la sdang ïa ka jingrakhe dap 75 snem ne Platinum Jubilee naduh ba la sdang ïa ka ha u snem 1950. Kum ka dak jong ka jingpynsah jingkynmaw ïa ka Jingïaseng Samla ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka balang baroh kawei, la plie ïa u mot sah jingkynmaw da u Tymmen Basan O B Hua, Moderator Jowai Presbytery. Nalor kata la pyllait ruh ïa ka memento da u Tymmen Basan M L Pyrtuh, Chairman jong ka Jingïaseng Samla District, bad ka jingpynher ïa ka lama Jubilee da u Tymmen Basan H Shylla, Chairman Balang. Ha kane ka jingrakhe ïa ka Platinum Jubilee la pynlong ruh ïa ka jingïaseng kyrpang hapoh ka ïingmane jong ka balang ba la pynïaid da u Ïahmeheibha Ladia, Chairman Jingïaseng Samla, bad la ïoh ka jingpule bad duwai na u Tuboimi Nongpluh, bad ïa ka khana lyngkot jong ka Jingïaseng Samla la ïathuh da u Secretary Yozarki Khlem. La pynphuh pynphieng ïa ka jingïaseng da ka jingrwai choir na ka Jingïaseng Samla jong ka balang bad ka jingïasyllok na ka ktien jong U Blei da u Reverend E Nongpluh. U Reverend E Nongpluh ha ka jingïasyllok u la kren halor ka phang U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. U la ong U Khrist u long ka jingkyrmen ym tang na ka bynta kaba mynta, hynrei kaban sa wan ruh. U la kyntu ruh ïa ki nongïalam jong ka Jingïaseng Samla ba haba ki long kum ki nongïalam, kim dei ban shaniah tang ha ka bor jong ka jingstad briew, hynrei kaba kongsan ka long ban shaniah ha U Blei, khnang ba kin lah ban ïalam ïa ka Jingïaseng Samla katkum ka mon jong U Blei. Jubilee kam mut ban leh thaw burom tang ha kiei kiei ha kiba paw shabar, ha kiei kiei ha ki rong jong ka pyrthei. Hynrei ka Jubilee ka mut bad ka thew. Ka mut bad ka thew sha ka jingim kaba kynja mynsiem. Sha ka jingim kaba kynja mynsiem. U Jisu Khrist ka jingkyrmen ka burom ha ngi. Kat haduh ba ngi lah ban ïoh khmih shaiñ ïa ka burom ka jong u ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong ngi. Ka Jubili ka thew ba ngi dei ban ïoh mad ïa ka jingpyllait. Ka Jubili ka thew ka jingïoh mad, ka thew ba ngi dei ban ïoh mad ïa kata ka jingïeit. Ka thew ba ngi dei ban ïoh mad ïa ka jingmap ei bad ban ïoh ruh ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Kane ka Jubili ka khot ïa ngi da ka mynsiem kaba shisha, ïa kaba ngin dei, ïa kaban ïeit ïa lade, ban aiti ïa lade, ban pynrit ïa lade, bad ban pynkyntang ïa lade ha khmat jong U Blei. Kane ka theme jong kane ka Jubili jong phi ha kane ka snem, hooid, da shisha kumba nga ong, ka long kaba khraw, kaba maïan, kaba kordor haduh katta katta. Hynrei kaba dawa ïa phi, kaba dawa ïa ngi kum ki khun samla jong ka balang, kumne ha kaba sdang jong kane ka jingpyndonkam burom jong ngi ïa ka Jubili, ban ïoh mad ïa ka jingkyrmen U Khrist ha ka burom, ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim jong ngi kum ki khun samla ha ka balang, ba ngi dei ban nang ïai pynjanai ïa lade ha kata ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, khnang ba kata ka burom ka jong u kan ïoh ïa kaban shong tap tylli ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei, haba ngi ïa pule ha ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Hebru, u khot ïa ki para bangeit ba ki dei ban don kata ka jingpynjanai ïa ka jingim na ka bynta ka jingshakri ïa U Blei. Ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim ka jong phi, ym ha kaba mynta, hynrei ha kaban sa wan. Ba ngin ïoh ïa kata ka jingkyrmen, ka burom U Khrist. Pdiang ïa u ha ka jingim. Ngeit ha U Jisu Khrist U Khun jong U Blei. Im ka jingim kaba pyndon burom ïa u lyngba jong ka jingim kaba man ka sngi, lyngba ki kam ki jong ngi bad lyngba jong ka jingleh ka jong ngi ruh kiba ha ka sngi ka sngi. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi kum ki khun samla jong ka balang. U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka balang hi ruh baroh kawei, ba lyngba jong kane ka Jubili kaba 75 jong phi, phin ïoh mad ïa U Khrist ha ka jingim ka jong phi, uba long ruh ha ka jong ka por ka jingkyrmen ka burom ïa phi kum ka jingseng samla bad kum ka balang ha ka bynta kaba pher kaba pher jong ka jingim ka jong phi. U Blei un ïarap, un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kaba kren halor jong kane ka theme. Bad la sngewthuh ruh ba ha kane ka snem hi baroh shi snem kin nang don kiwei pat ki program kiba ïadei bad kane ka jingpyndonkam burom ïa kane ka Jubili jong ka jingdap 75 snem jong phi. Phin sa nang ïoh ruh lehse kiwei pat ki program kiba ïadei bad kane ka bynta, kaban long ka jingkyrkhu ïa phi kum ka jingseng samla bad ka balang, tad haduh ba phin da pynkut noh ïa ka jingpyndonkam burom ïa kane ka Jubili ka jong phi lyngba jong ka snem ha baroh shi snem ter jong ka. To U Blei un ïarap bad un kyrkhu ïa nga bad ïa ngi lang baroh lyngba jong kaba kren halor jong ka theme, kaba long ruh kum ka bynta jong ka jingkren, kren plie theme na ka bynta jong ka jingpyndonkam burom ïa kane ka snem Jubili ka jong phi kum ka jingseng samla jong ka balang. Bad kum ka dak bad ka bynta jong ka jingkren halor jong kane ka theme bad ka jingplie ïa kane ka Jubili jong ka jingseng samla jong ka balang hangne ha Mustem. Ïa ka jingseng samla ha ka balang, ym shym la ïoh ïa ka tarik ba thikna ïa ka jingsdang jong ka. Hynrei da ka jingdon ki nongkitkam kiba dang im haduh kine ki sngi, la peit shisha ba la sdang ïa ka ha ka snem 1950. Wat la ka jingseng samla naduh ba la sdang ka don ka jingduna ha baroh ki liang, khamtam ha ka pule puthi, ka thoh ka tar, hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei wat la ka don hapdeng kitei ki jinglong, ka jingpynmih ïa ki nongtrei ïa ka kam U Kynrad khlem da tyngkai ïa ka buit ka bor. Kumta ka jingseng samla ka ïeng haduh kine ki sngi ki snem dei da ka jingisynei U Blei. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ka, ka pynmih ïa ki nongtrei kiba ïaineh ha ka balang, kiba long shisha ki nongrap pateng ïa ki kam U Kynrad ha ka balang.